mudukhat jongka VPP kakateng junga kadai kit borlang CM bangabat ru kumu presiden jongka VPP Youth Wing Nongkrem Circle te kum ka parti ngia bangimi shikmat ban pensha shifi ki pajba bangidan kaciking kle namanta khari bakajat bandriwi bora khawai bangikwa banwara shifi kejin shakri kaba khot kaba bed ba kawnum dan kata kabam sap habangiya churum shaneng menta ngi kanno ka hiarlut nadong shudong ngi bakajalla jungi kajinjar te habayar kumne ngi diben perkhat bingele kumno bahabi ipat ka hiarlut dong shudong te patba ngi de ban skau tho mangi wai puwai bangim dai than bankwa ya kabamentoi tang khindiat hakapor election hendai ngi diben perkhat pat ya kalawai ki khon ki ti jongi te banpen bha bat banpen kiu ya khari jongi ngidon kam banyo shisha ya kata ka jinsen shar ka bakhot bat ka babet ba ka brumdam kata ka jin bam sap te kum u wei nongki nongket kam jongka Youth Wing jongka VPP Nongkrem Circle ngakem turu ya ki khon samla haposh nong bakin yad bad hakamti ka badai bakin pulut por hikam batha banwara ya kabha kamiat hapo kasnong kathawi boro kawai tetang kini ki khindia kantin to phnyo kamet kabakot kabakhya ubleng kurkhu yupi kublei shibon